Kajing syak khang ka kam khayi mausun lingba ka majai land custom station jari Bangladesh nadu ka arpuai tari unai wing araja arpulai kalapan loi ki long kme bat ki samla nong khayi mausun ki badai na majai wa long maulong sobar shela ban nong jari ban mi syakmat ban kentu ya ka hinyau trap National Youth Movement HNYM ban tuklar palat ya kani ka kam namar ka khata ya ka kamai kaji bat ka pliang ja jongki kani ka jing kentu jong kini ki long kme ki khon samla bat kat tu kat ne ki rangba ki em jana ka te ka kam kadai hadian ka jing alang bala khat da ka coordination committee ha ka artari ku nopra araja arflai hamajai ya ki nong khayi baro ki badan ha ka te ka committee bat nong yalam na ka new local majai exporters forum ka sok bar sedarship local exporters and importers association ka hima sora exporters and importers association bat kumjo ka Meghalaya miners association ban ya kran halor ka jing sha khang kani ka kam khayi nalor ki noilam snong na kita ki benta kumban sukdo bagi dekat ke HNYM South Sales District Unit har ka arpoi tarik unai wing araja arpulai kila syabat akibor pulet hasora kat bagi dang temu ban hiar samajai ban khenrai ki trok khayi mausun ha ka teka kat khayi halor ka nong rem ka jinglet benami bat kit palat pot ki nong khayi mausun kani ka jing temu hiar ki dekat kala penlong yo Commissioner of Transport ban khot ye kran ye ki noi lam ka movement ha ka te hi ka janmet ban ai ka jing kular ban pen sange swai ka kam khayi nadu ka te ka sngi haswa kani kala danru ka jing keno baka coordination committee ka penya ya kani ka kam khayi mausun kala le siliang khmat ye ki katto ka ne ki nong khayi ha ka te ka jaka baka khang kum ne nginya basakun de ai ge nginya ai ka to ka jing ya le kule nginya siu de mo kabai bam ne kabai di wat haying gila jinjar pha ka bam ka di ru ni jinjar pha sibun mdei tang manga marwei ru baro lang hi ki barit baria ki rit lang mo wat jing sisya le trai wat ki bakum to kum ne wat tang khau kim don te haying mdei banga keren kai ngakren be sisya ru isnai ke mi guru ria ki to ki badi kwai ki badi gen mo wat ka dukan ka mi aji ada pia long kum ne penyakit kadok ki bapli ki wan rasan kilo ndre ar kilo ladi lai kilo kalasano kam ladi em le lada sukang sikang neng jinjar pha namar la dalong kum ta ken ki supe na majai hape lang kan baro fa habwan lang mo yele yu bangin ya pe yau banang ta de kan ya kamai lang kan kat karukom kan ban ya ndai tang cuan kum no la suang khang sukang kum ta kam sung yap ni kerpat ru long bakan pelino kan ya kin biang ki kun ki ka bam ka di mo ingin menta pada te mentang ila ya trai prakasi te klemden chu te batrai mo ki ta ka binomi ndrei kat baki ong pada ki dei ki binomi sudah kata ka bayai ka kali nama jai sa do bangla kala dei ka kali bangla te kata ka bam sau ya hab em laki ong hi ba nama nang ne ngi ya te ka kali bangla ndrei u bangla tra ngingin ai trai kan wan kali bangla sa ne nginum sia em ngi hab ya ji da ka kali la jong em ngin ai sa thi num kum ta tingin si melsi kum no ken ngin ya ladangi ai lat hadu kata ya kita ka hok te ka de ke jongi em te u te sai usim supply nangi em bangi ai tang katai ken re bandong pade o wo binomi ukar banglawan import lang ne kata te ka bam sau lalong te ka bam sau lalong sisya pias no lalong kata habangi ya khayi mangi kum no ken bandong pade ka kali jong khar bangla kabun ka kali jong khar bangla ban ya uprakasi pisau ya amreng ya trail do prakasi pade ndaki wan ban ya pai tanya ke LC yang tipo custom kila em ban ya siak badai ka jongno ka dai nam dai kadai tangkat tasian ki kemengi dan ka jing jenjar dang baki khang namar ngi emja e bayu nasane te ya ki khon ki ti man pan he ngi em nasane la da ki khang kom ne te isam jing ngi lo te nakaliang jonga ngakerpat ba kin sobha ban beng no e kan ni makin pli no ya ni ka LCS majai ni te gidan ke jusan man menta ni trai tang parakasi kumaki kento ang to mo ladai ta ki benami mana bangla ki kali bawan sene ndai mdon kita dai mentang ya trai tang parakasi te nakalian jongi do midon ka jing sngau na marbalai ba mentang i trai tang parakasi ki mi kenrum kenram kumni te por mensua bam pat trai mangi parakasi umjudan ge do te mentang ni haban kenoro bakisang kimdan ken ka jing sngau lam na menta jongi parakasi do oh jadi namar kim so thu si sha namar kito ki ar puai ngot ki ba complain ro ki su kan tho khlam nong rem namar ngi kom ki exportar ngi so thu wat maki ro ki yo ka trip nrei ki ong bangim yo ki mi nang tan na tharia ki yo tam ki ong yo wat ngi ki exportar kat bangi yo ngi hun
i pediang yang kata ta mangila yo emja em khamo nang to te ndrai maki ki yo ki ong ba ngim yo kata ra kadai ga bam so ya ha ka jing kren jong ki na kitu ka arpu ingot te manalian jong ngi hon kat ba namar ngi so bha e nama ki biji ki ailat yang ngi bangin ya ki mining ki ailat yang ngi ladang yo shitrip si benar ngi hon namar bangila yo emja nang to tala da ka khang ne ka dai jing du nong am yang ngi pen he kuan nang to bicycle mental ada sa kasnam thmai bin siu bicycle te shanong in lej mentah ba kan LCS majaro ka khang ngaling ngalong bela rimba among ne nadu usnem arhajar lai arhajar saung la trek sport mo te mencuwa bro mitre mdon ke niat suk ko pon padan mining mo ni tu ipi niat daga basuk daga basany hadin bawan ke mining ki bro kilak kelalut lak kela mo kilak kela hadin ki mining kilak bat khti la jong dia ngi long ki baduk mo la ding ekspor ngemdon ke tengkal bangin yele mining nrei ngi kerpat ya kitu ki mining kitu ki bapli ki miner ki ayang ni ngadai nasional namajai ngatip hai ke jing ahmajai ke jing ahmajai ka longba lada kamdon ni kan ke ekspor ni layak pengang nyimdon kamai nyimdon ke ji ang nasional majai jongi ni dei tek tang dak ekspor rei ngakarpat ki seng ki lai seng ki sau seng ki badaduk ngakarpat ki bagi num pentut hang ni hasinong jongi namar ngiyai para khasi ndei bengiyai bekin khat sakawe ngayo iya kata YouTube bagi ong ba kakali na Bangladesh wai tengkau Bangladesh nrai kim sungtu ya ka ekspor bat kitu ki lai phongut ki ba report hagi seng balang ru pat tip bah ya kanu ka LC bawan na Bangla isu tang hakal air ke isu report nrai ka jing sisia la dangingi ai ke LC khar Bangla ngila ban ke kali jung siap ko Bangladesh lada klem ILC tu khar Bangla ngingim la ban trikam nama lemba kane kade ke international kam sem de ka lokal bangin ya nang ni sego hati bat baki ong ru bangi ya be an balai pi pe tang hamajai ya ki seng ngakali sego hati ru ki ya te balai pimli pe sego hati bamli pimli pe sa asam ki we ki jaka barok pi nyon de kamajai kade ke kadika ngap hang ne kamdan ka ngap hang ne wan hi dalang khamat pe hi hang ne kumno ngi kinong majangi ya ka jing si tom hang ne ka jing ya export jing si phang khang si sing asli si phang khang lai sing su sing ni ka bai driver ngi mla ban siu siu menta ki driver ki tim yang ni yang ka malik ayu kum kene ka bamla ban ayang itong ka pisaru haba bun ka jing khang te si phang kilawan kita ki seng khat arton yo iteng kren te balai kadan de ka katang te ni tang ya bakla tang hendet ka taw om piap siu ka to ka phan tang habangim dan ka pisalai ki berat lut yu mau bro khoi indalai sa bangla khar banglang khadarton kamdan praton u khate yang ni hatong nyap ngin em to keli batai ma pi gitu kiseng nre ngakerpat ya ki baki da ka baburam ngakalong kumi ke temen beriu bakin num pentot hang nasional majai baya ka ekspor ka kam ka jongi bikin num pentut na bangi hang ne ngiyai barok ngiyai ya ki khasi ki bana ne el ki wan banyak ekspor hang ne har jaka jongi ndai ba kita ki report bangi ngimyo ngiyo lang bro khoj hi teng ngi nam sok bar ngiyo ki lawan ong kong si benai hadin pinyo ha bin adu bu deka grup abun ki briu mencuam dong kam te mencuam ngi lek ngi rung ngi mi ngi lek menta te ki abe deka grup klem ka grup melami namar labun ba ki khasi menta dengan mentang la temen mentang kiksu juga ladan arfu sangut banyak hanya kata dia sengap se mencuap dan mentah chano ka perthai kata kalong besusi bagi kun sam lagi ni nga tengok ong la ki kun juga ki lek ka seng ngam tre hi namar bala ikim susuk de ka kam ya kanu ka kam ka pi wa ban tre ya kendu sobat ki long he long hai ya kendu sobat ki member sisia kalong kata ka pasniu ni hang ne po sama jai ki ya kum ta nrei em ki chuan direct ban sukhang katu te ka balong ka bang na along katu mo ya ka bar ki sukhang tu dengan kerpat iki nadu kan ka sengi bakim de ya kanu ka jing bakla ka joki lan ka jing bakla jon no kin wan banyak penbek lang de da ka jing ya penbek ka snong ka bah nrei ngi khasi para khasi ngiatan te shanongin long briu kan mentau mendap thap keti ya no thap ingi khasi pek para khasi gila ya surut ki long ka tham we ulang ki we nang hiar de da ka baburam ngong
ya kiseng kino kiseng ri badan haka senong mekhalaya jongi kidai ban ya kali patheu bat kidai ban mi pentut Ngau baka kata sibun yang kum kalong kemi ngahap an pendap penbiang ya kayi yang kesem ya kikun kidang lek pule namar hakan gajuk mental dangam paskul kikun ru ngas ngau ba kalong kalau ngas ngau ba kalong pot yang kum ka kemi mo ngamla ba kikun jong kini rengkat lang bat kiwe pat ki para nong snong mo para kana ten rei haba wan dia kum kine ki jingjia ki ba haba kan ga ekspor ka khang no kinong bam kinong di undon su ngadai tangkum ka long kemi ka ba nga get nga ba ga yang ka sem da ka ba nga di dukan te ngas ngau ba ka ta sibun kanya nga namar ki khur ki ba pule te ngas ngau sisya khamtam usnam ru lakut lawan diang senam thamai kamut ngani subay school da ngan thet kot da ki ngas ngau ba ka ta sisya ya ka yang ka sem yang i kinong senang mo kum kiru pentai da ka long ne te ngas sukar pat ba kinya susnai mo ban numdon kum kine ki jeng banwan tuklar ya kakam jongi hasnong jongi hati hasnong hathau namar kane kapen emja ya yangi kinong songnong pat kum ju ru kum yangi ki ru penthai mo ki bahaban pej ya la ka jong kai yang pasem Wak ban keren na mga hinalade. Hakane kajing wan khang jong gini geseng katno kajing ling hangi kum kikintay niki baro ki bay trei hakane ka lain kathan. Namar da kajing khang jong ki kalap long ka ba pin snusi. Yangi baro khait khnang ba miyo i ba mentalik usnem ro la jan kut. Dengi dawa shibun ba ka ni don kam ki ban siyo ki by school bat baro ki jing don kam hayang hasem bat kumju hi baro ki badon hakane ka than jungi ni jinjar sisya bat mangnil sya khmat yu haba bun satang ka khang bun sakinong tu ki bang ni la shu ban thie miet do ban thie ro ngi la shu thie kinong thiem ki ba bun haba ka thie kadam ngi ro ni miyo shu ban thie hok namar bangiat yo ka jing jinjar jong ki dio Ibu penuh apa kambing akam kemudian kenang pengkaroi ginung tu. Kapin karoi ya kejing seni kinong tu nong thiem baro. Bat kumju ro ngakwa hi bakan ni ka lanjungi ka thanjungi bakan plieno ya kan ka lanjungi klang bangin yo ban berkat thmai ya ki kam ki babha ge jungi baro khoi. Ngali le yala de ngam de retrasyon na chane ngali na bar ngawan chane ngapoy chane ban chong dukan. Te hadin pade ngapersyang hi takaban china lesen ber ekspor te kani ka jingja kumne pade ni ka ba pensio sanai ka ba pensio jenjar mo khantam ngale ngadai banabar nga song sa song wai mder nga don ying la jong chane sipang la khang sipang la pli ami ki kita ki jing pen kelumar ki te ngas ngau cem jing bah ngale chnong ru ha bangala sa chane la an ru senem jandap nyu senem ngala sngo pelumar ka jing muding perkat ngala perkat ba ka kamban khayi chane ban yo jayo jhur ki khona chane ni la so jenjar bha te ban ya keren bat kino ki beriu bat kino ki rurang ba ru mele sngo la shu namar ba la ja kum kini ka jing wan pentut nok kongkin ki bruseng hajing sisya ya kita ki baken tho ki de ban wat benia kan bayo lese ki sukan tho yangi kita ki kot ki selaba de bersumit kum baong kin ki berurang ba ki klemle hande ki su bu no kita ki jingken tho ru ya kata lese mo ka long kum kata ki de ban da to ki ba kenya ke ka ba ki kum ki rang ba ki la pan bej ba lada piu kwa ban tre ekspor ne ki kor ki slap ki ban wan submit ki ban penbiang telese kumbayo sngew mene ha ka jing keren mene ba kimde ki ekspor taru ki suya ujor ya kata ru kade ka bomlalong sisa yo lese kade kata re lada ki kwa ban tre ban ya chong ban ya sa ban ya ong bangin im para kasih ngen ya chong ya sa langkum kita ki simen paramo kasih kiri ban nom kathok kenya kita ki baru ki de banlek kat kum kajing don kam jong la jong hi ki jing don kam bade ban submit ki jing don kam baru khoj
Dayo trip ni damio ro de banhun de ban singap lang ya kita kajing ya penbajlang. Ndere ba ong kumngaru ngasutu hiba. Ndere ba ong kile siliang khamat. Kinong chaniki pediang baik yano ro. Kim ong re ong ba pi ki ba nabar kim ong re ong pi ki ba nabar ngin ai duna ngin ai tam ki penbaj kaju. Te ban kin ujor ya kane pade klep kajing sisya te kamla ban long kan ban poi kat kabakan kum ne te ka penjenjar ke kum ngi ki ban nabar le tambali sno ba kalim don su tin lem no ki kun ki don kam ka ba school ka bai bam hai yin sam ngi su pha le de bangi yo bala chane la khang kum ne pade lem la su sa jing jenjar ni te dalong kum no dalong ka bala te de ban ban plino kan ban yo ki kamo nakalian jungi kumki kena samla mo ngi maka juk ka jeli ka ba isi tom ban perkhat mo mani mundur ya kalau bai ka jungi ka jeli ka ba e than ban perkhat nam ta kalong yeng kalong sam ki kumki kun samla apa yang kijing pule ke bon apa yang kijing pendap ki kijing pule ki khmat ki sedang ban thabah mo ki asdang ki jimut jim khat ki sedang ban syat sene ba syatai halor ke jing kerdu jing kayin kajing wat jing kilat ki kamai kaji kum no ban pendap ya kan kina kalian jungi na kalian jungi bidan hani ka khan berkadong ngidap de jing semua jing kerku ke bakrau nam ta kani ka jaka jungi ka jinglong ka jong khan mar ki jing don jing mar pok kandau ba bu tu kom bad dina ka jing kerku ka jong blai ka bola penlong ngi ide ketni kalat ka bala ban kentiulam yang ki parlok ki jongi ki prasnong ka jongi bangin yo ikaban emja na kaning jaka ban apreng kene ka jinga trekam don su sibon ki jing pen ki jing ka jing tintut ki bahapan kendu ya kita ngim sui ndre aka jinga lenting hapa hibanya kendu compare kata kam dai ru kasen ka baning kong bani kendu kumne ka dai labon sin pan apreng kita ka jing ka don hipat ka solution every problem has a solution no ki ong kata parang ngais kamba kom kani kaporo wala bun singi la mat ini kajing kangdam tinga ngais kamba kani kajing kan kawai kasingi kan long kita so berjob bangla kom no ban pli bang ini kakak pada preng kajing jing ka ba nakaliang jom ki prado ki pasnam kel bay maru apreng ngilai itu ki YouTube channel ki bangila ini syam ting ngai ibat ya kajing ka ba ki benpang tenrei ban syempat ya kani ka senjam ban ong ban hadu ban kangdam kam dai pat ka solution ka ba ki sim ka ba dai ka beng ta te nakaliang jongi hi kidong basa kaj ne karpat nakaliang jongi balom ka bala ya kiru kitu ke parlok ke jongi sobhawan ka isa kami ke jingkran nginya pen baik mo kanang ba biru ini emja ngir ngin emja ngim dan kuari ngim dan mau dan ngi dai nok sabar dan rei ngi yo ban khai sa bangla ngi yo trip lem ngi yo ai kalany ka balong sisien si banai ada ka yai ba kalany mot ASEAN si banai ada ka kham yai ba am dan ju thot hal pi sing kieng temut sisien si tayo tingala te ban pendap penbiang la jong ri ka sam idan lagi kun kiti nga bu skul kun sa silong pakat pinang ni ka kam bat kali berida ken long ndai tang ba yu habang ami kali tangawan sa ni bang yo mi kali ban ai mau sa bangla ngawan sini te abu skul kuan sa silong siu bai wai te temental ada mentakang kum di te kini la de ki por ban hap siu te dai kai tengah soban kerpat ki gitu kisengru kiba muslia kayaknya ini kam jungi long da perkat ASEAN se bangi ngiyap teh